Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sunsnem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lone So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun Ready Go bathamai ka bas kem bat bidor. Ka Greater Maulai People's Union haka shipotrik unaiwing arjar arpho kala rakhe kan mau burom ye ka lingkho sngi yap ka basan snem kanthi jong unong seng jong kane ka kinhon uba founder strong kaji ubala longteng u MLA but u MDC barim jong ka Maulai constituency but ubala no senyang shikat dai e shakishnong ba pher ki ba hap hapo ka jilla jong ka shnong Maulai man ba udang long kum unong mi khmat paj ba haka por men step Kidukot jong ka Greater Maulai People's Union, rengkat lang ka Jingson Ran, jong ki bahaying hasem, lambat ikurim, uba founder strong kaji, ikong sarita lingdo, kuntubru yang ki khon gikti, kila lejbu sentiu, haulum jingtep uba don halom maunay, nakabenta ban duai, bat ban pirat, baka mensim jong uba founder strong kaji, kanyo syong jatan, hadwar ublay. Nakalyang jong ka GMPU, kala ai khublai 6,000 ngo yaka sarkar jilla kabala ainam yaka surok Shillong Maulai bypass haka kerteng jong uba founder strong kaji ubaju thrang bat ubaju angnut menba udang im ban yoi yaka new Maulai nado jingking sing maukenro shado rinja dakaba wanra yaka surok VIP bat ka surok Maulai bypass kamen sim ke jong i ka im bat ka yai rehem bat ni ka Greater Maulai people sini sansna mila lek no te henry wat nakaliang ka gomen ru kala penpau ye kajing sungu ye uni u leader jongi ba founder strong kaji ha ka ba kala ai kerteng ye katai ka Maulai bypass road kum ka founder strong kaji road ni penpau kajing sungu sikadai ye ka Meghalaya government state government hapo kajing lam jong ka NPP ya ka PWD department ni penpau nakaliang jong ka Greater Maulai People's Union rengkat berkayeng kesem jong i kong i sarita lingdo ni penpau sisya ya kajing sungu bakrau ya ka sarkar Meghalaya halor kani ti ni i ba apo kini kisan snem lesi lada uni uri urang ba jong i ulakhlat no ru nrei ki kam jong u ki mati ki matjat ki jong u ki dang yai susing hadu mentah ngaken mau nga haga jinglek ban sarbi nengkong ya katai ka surok napo Maulai mauyong siapo jelenshir lingba ka langlibun ilakhot lang yang aru ilakhot lang yang ban ya don rengkat lang haga jinglek ban sarbi bat ka bakam sunu tanat shushu hakini ki sngi shwabin khlat no ngane tho ifi shwabin khlat no i khot lang yang kata kadi ka stin ka banengkong Hashwabi inlet siapo velor ban lek on yu khun jong i ubadeng Dr. Gromor Shwaban lek on ngam tip ka e ka penlong i namar i ya kano ka kam ka ba i le i ya kata bat im kwa ba kani ka kam kan sateng te kata ka pen i ba uni uri urang ba sisya ude uri urang ba ubla IT lut ya la ka jong ka jing im na ka bentaki kam penroy ha ka Snong Maulai lada ka Snong Maulai ka roy Kasnong Maulai ke ipu ipieng bat ka itanat kat ni kimati kimatjat jung imba faun ki dang yai keren brio do mentah. Kum ka Maulai stadium hang ni ka bangi layo ya kani ka grass carpeting ka de ke jingle sitom jung imba faun strong ka ji. Nalor ka Maulai bypass road ka bala ai kerteng HI. Nang tang ya keren ya ka thi ka Maulai viewpoint hang thia porandang brio ka tu ka de ka mati matjat jung i rengkat bat ke GMPU ladang ia kerani kini ka surok ka bayai nang ni na po Maulai Port Muri syadu syatei syapo mauro kadai ka mati ka matjat jong i da ka baburom ru ya uwei na kirang ba Snong jong ka Port Muri bala bampuai ha yung blai ki babun ki kam ki ba ilale klam da klet no ya ka Greater Maulai ya college ka badang yai im bat ka badang ai ya ka jing syakri ya ki babun ki kun samlai jong i kiba let's say kiba bun na ki sya Detroit ki college kiba bun na po Shillong kim yo si ki donru ki balong economical weak
haka society ke jongi ki yo admission hapo Greater Maulai College ki donru kini ki dropouts ki bayo permission ki bayo admission hantai hapo Maulai College te kini ki penkenau yang ya ke jing trekam jong ni uri orang ba haki senam ki belalit no te nakaliang jong ni kum ke Greater Maulai People's Union wat lada sansnem imdon syu bat ngiru ni kan ma pendiang ya ka kerteng babha jong i bat ikimat ti kimat jat jong ke jing trekam ke jong kum ka yeng bat lengkat kini ki dekot jong ka Greater Maulai People Union kabala ai ke jing syakri bat ke jing ya Tracy Tomlang hakapor ka ba mai la long kum unong mi khamat kani ka seng kala ai sibun ke jing syakri lengkat bat kini kiba ya don lang nandu organizing secretary iba Eli Sutunga nangta iba GM Basai Mod balongkum secretary iba Alex Lendem balongkum vice president iba JK Marbanyang balongkum chairman iba Ulrich Wardri iba Shanbor nangta i Kongdap Sinora Wankar nangta i Medu bang jukat iye belak ai ke jing doai hang po lum jing tek nang ta pade i padu jongi i balong i para jing ba founder strong kaji bela pensingan ye ke jing kesem ke jongi bat nakaliang jonga hi ngam don i issue ban keren namar i vice president la dep keren rut mene ke jing trish tom ke jongi bat nakaliang jonga hi ngapen pa ke jing sngungu kerpang ya ka sorkar ni khalaya kabala ai nam bat burom ya ka surok ka bama i la tristom ke baro ka dei ka jing le ka jong sorkar ka jing i jenga jong sorkar kumno ban ai ya ka nam ka burom ka jong i wat imdon shu ka slapathei in re ka nam ka burom ka sa shirta ba nakaliang jong ngahi ngapen pa ka jing kublai ya pi baro ke badan kani kapor bat tu blai undon kat bat pi nang pensingai wat imdan syu kani ka slap thairu en re nang pensingai nya pi inang don kat bat pi hakin lentia ke jong pi kum kinong kit kam jong ka Greater Maulai People's Union